Pedang sungbahai pi borok syagani ka channel. Os kade ka way nek film ksut. Bangan batay hagani ka por. Haka basdang jong neka film. Lapan i haus nem kat praspa khandai phun reu. Hasan takros ka edi balaki kimi ki pa. Kile syangkai syakaway ka jaka bala tipkum ka Santa Cross Beach Boardwalk. Mapalong yeu ne jaka lekai. Enda kila poy ka edi ka poy sodong ka jaka ladapang daki kambat ki jingile kai bapher upher. Haka juru kapor ka kami jongka ka le sipan kana bat ukpa jongka udang le kai kim. Ya kapat la ino marwe. Kumta kalakwa bansyang syane bat syatai. Dingkong ka le syarud duriau ne beach. Nang tapat karung hak away kaying le kai balatho fun house. Hakata kaying ladon tang dakiyet batkan saru hangta kaliep kalai yakaba kala sakut hangta. Pat kendit pat yaka bakan syam na yu i yaka way pat ka kena hapo kayet kabolong hitik kom maka adai hadin dekisnaw lapan i baka edi kalarang ba kaladon ru armut kikun kazura bat ujason kibasa ha California ha kajuru kapor kini barok shiying ki lalik pai sya Santa Cross kajaka ha kaba ka endi kalahe la syaksan mensyua tadai hadin bekilapoi utunga jongka uge Wilson Katba udang bamja ula weri ki banlet kai sya Santa Cross Beach Boardwalk banyele kemen ha kata kamit ka edipat kadang kan mau tik yak e belajia ha katu gecaka mensyua kala penting da kita ki jingkan mau hadu bakam lat kren syu kumba katu kat nepor ha kaba kala rai bakan umlet syu Henry da kabor Wilson ulapan kungu eka kumta borok sying kila theule chata ringkat kamuja kadba kidang ya lenti da kakali ya kaba kazora kalar khibin ya kijingle kai saati jadu jong kapara jongka akaju kapor kileyu i uwe utemen balara deki nong sumar ringkat kasnam hakashdem jongu te hadin bekila poi habich nerud duryap kila kendo yalaki parlok ujos Taylor Katie Taylor balaki khun senrap kadba kini kidang ya khana bat syongkai kajasan kale syapan khana berkendit pat katba kadang wan pai kayu i uju ubriu ubadang syen lara ada kinong sumar bami snap ka edipat kayu i baka jason kamdan kala shifting syabapala te hadin bakala syam yakapat kila temu bawan pai no syalaying ha kaju kamit ka edi kaletho ila utunga Wilson badai ha katu gajaka mensyua bakadang kena kalau iya ke kena akabakum makahi kadba maupat umsyam langit setia te kadba kidang kana lip no kalai kansan hangta wan pau kajasan banya thu iki badon kibriu bayeng haplau ne khmat ing te kila jingo na ka jingkhang yet banyo i saut ki shikhun shikti bayeng hangta ka edi kalamare ban koli ki pulit kadba uge Wilson ula parsyang ban ongi ki bakin late no nang ta kadba kita ki briupat kim shim la kren Henry ki yeng thik haju maupat uluan shim da ka baseball ban tor shiki phose maki ki tor kalash u kumta ula rong shepo ban khang yala ka jingkhang da ka jingting kadba kita ki briu habar ki shim yu ushabi balabori ban pli barung shepo ying hadu ba kala penlingo iki banyu iba kita kiba wantor kidei bat long hitik kum maki ha kaba kita kibreu kila set iki ha ka kamra syongkai kila pensyong hakmat ban penting yaki daka kanshi ha kabala tip bakini kibreu kidei kijo pertang ka kerteng kajason kadei ka pluto kaba iye yakading ka zorapat dei ka ombre uge Wilson udei u Abraham bak ka endi pat dei karet la i kumba karet kadei kanong yalam ha kita kibriu ki bawan pau baderu tang maka kabala ban kren apdeng jongki kabadon ru kasur kren kapomsyah karet kabalong ha kadur jongka edi kalaya thu bamaki kidei ki serniu jongka ying kasem Wilson balakum late ne tetrep yaki ini kita trepak kilaya thu iki bakila im kum kaserngiu jongki barok shikata bat menta kilawan ban light nagata kajing syate syakum ne on tetrep karet pat kaya thu khana syapang jongka bat la kaserngiu kabat theu yaka edi kada ong ba
kata ka sernyu ka bam de ki jing bam pabang bakluit kat ba karet pat ka haban bam im de ki rebit baya ka edi la ju ai de ki tiare le kai babha kat baya karet pat de ki banep bat man saw ka edi kaya kendo e uge Wilson uba ka ie kat ba karet ka haban shong ba u Abraham bala syate ne khum ha uge Wilson ha ka juru ka edi kalayo de ki khun babha breu izora kat ba karet pat kayo da ka umbre ba ikan sya ne salia ha ka ba khado ka ongru ba ka edi ka don ki doktor ban pan kha khun ya ka hanre karet pat ka hap hi ban ya khun dala de marwe bat manta karet ka pihun na isi ya ka jing pha ka edi umta kala de ban wan ya khun ban like na ka srmiu ban yoru ya la ka jing im hadin ba kala batai kala te bat khumi kikti jong ka edi ha kami u Abraham pat u kantori u Wilson syakoi pat ka kamra ka ombre pat ka be ya ka zora sya surok kat ba u Pluto pat u penbor u Joson ban le kai bat u te ka jing thmu jong kini ki breu kalong ban pendu ne pen klat no ye ka ying basam u Wilson kumta u Pluto pat u Jason pat ki le kai ding ha ka kamra barit ha ka ba u Joson u yo i ya ka dor ba itrim jong u Pluto ningkong ya ka zora labe penting da ka ombre berkat ba kadang mut ban ot ya ka da ka kanshi kan san mi uwe ubreu bat ula pensange ya ka henry makapa kalaya le u hado ba ula klat hasyen kat ba ka zoro pat kala phet krat ya de nang ta ha ka ju kapor u Abraham ula tiet u ke Wilson hado bo ki brushu kumta ula theb u ha ka pla theb nyut ha ka ta ka ling bat hadin ula kendiet ula tar ban pek na ka thriu jong ka ta ka pla uyu i ya ka bat bes bol hajan u Abraham baru kensan sange kali kumta u geb Wilson ula shem ya ka ta ka kabu pante di u Abraham hadu ba ula ha pa po bat kat ba kaling kalasdang bania ma uru ula ha pa berkensan ru ula kiu biang kat ba u Abraham uyele i unadin te u geb Wilson uliede hadu ba unda klat bat ula kendat u kumta ula pan pa ya kaling shalaying kat ba u Jason uyo i bu Pluto u penbot kat ba ule kumta ula pan bie dekak sakti ba kemding hado ba u lala ban set u hapo ka kamera kat ba karet pat kayo snowy ka jing porta jo u Pluto na po kumta kalalait ban pelat ya u Pluto bat kalawat ru u Jason bat syam pat i ki jing le kai ka edi menshua kumta kala kedia eki kat ba ka edi pat kadang syak khumdu kalayo iru iding bame kumta kala shim bantang adu bu utalai bate ya ka ula dukut kumta ka edi kalawat u Jason bat kila phet nang ta artar ru kat ba kidang phet ki shem ya ka zora ha khmading baru tiak wan poi u ge Wilson ha ka por babia ha ka ba ma ki boro kila kiu ha kaling bat kila phet nang ta ban light in ha ka ba ka porlop jongka ka keti kidang don hi kilio sngow ya ka sur jong ki breu hado ba kalo ongi ujus ban pek baki kita bat ha ka jo ka kalimat kita ki bolong sernyo kum makihi hangta kilawan pa bat ha ka jo ka por kila penyap ya ki hasyan te kumta ki wan poi Wilson bat ka edi kala karpat jingirap na ujus pause enda pli ya ka jingkang dei maki dei penban kita balong sernyo kum ujus kumta kalafti do unar ya una ka kli henry kam shim lapan mensawi u kat ba kita ki we ki ba na po kilatan ye ka edi shapo u Wilson pat lagi khun pat ki don shawar kat ba ujus udang tor sheki ki khna kila phet nang ta shapo ying kat ba u pat ula tor persya pan penthame u kazora kala shemi unar golf kum u atyar mar bayo sngaw ye ka jinglen yar jong ka edi na jrong ying kumta kila kiu shata henry kendit penban ban yu i ya ki media jong ki khun senrap hangta kat ba kita ki senrap balong ka sermiu jong ki pat ki ele kai hangta kan sanru iwe niki ilawan na khamat kazora bat kala ti i da uta unargov hado ba ila hab na jrong kandang hadin bala sha ele haita iwe isenrap pat kato katne hadin nang ta ka jingele kazora kala penyap wat ita iweru kata ka sermiu jong ka kiti pat kadon hakam rathia hakaba kala khumya ka edi hangta ha ka jo ko por u Wilson ula mare syakaling kadba ujus ube nadin hangta u Wilson ula siat u da kasuloi bat ula penyab u hakaba
layu i dakakiti. Bat ha kejuk kepor gazora kalawan yele netit nadin Henry kakiti kalayo ban kenria kumta kala persyang bandung ya kazora. Henry kensan wan ujason batit yaka nakakli. Hadu ba mau ulasyong haka kamra syongkai man berkat pan sngeu yak kabala chia. Kat pa maki kilamut ban kor yau nombar kendai wewe tangba kalain gedang busy. Hadu bagila yo yaka kubor bakani kam shimla jia tangaki Henry ha kari baro kawe. Kiyo bakini kibalong ha kasernyo kilas dang banyasno tilang para magi ban penya pi kita kibalong ha kadur jongki bat komba kila penbait ne plan ye kani daki benai bat dei namar baro kawe kari la syakta kumta kila thmu ban phet no sha Mexico bat katba kidang rung haka kali ka ombre pat kalawan pau hangta kazora kala persyang bantur da kali Henry ka ombre kala jom halor jong kata kali kumta kazora kala sange kansan ye kali hadu bakal her bat la syadung ha kitnating kumta maki baro kila phet nang ta da kabayo ki media belai lenti bat ki kali bala sya thang bat kansan wan paus u Pluto ado baka edi kalami banyele yu katba kiwe pat kishong hapo ka kali bat hangta ka zora kala snutu bakane pleng ladei ka jingria miki hakaba u Pluto ula bernge miki ban mi shabar dakaba utmu ban thange ka kali bat hangta u joson upoi kanma ba u Pluto ubut katba u joson ule kumta ula kanran den bat u Pluto ru ula bod yu hado ba ula tingko yaka kali ba meding bat ulayap hangta bat hangta karet kalami nakabari bat kalarongi ujosot ka edi pat ka be nadin bat kayo iru kita kibriu hakaserni ujung kiwe baki yasno tilang hangta haruk duryao bat kala poiru haka jaka ba one teng mensua da kabaya lingba hangta kalayu iya kawe kajingkhang hi komba kayalam syapo bat lami ru kirabit nangta hadu bakalalai rung bat lap ru ya kajaka bahe bha la iru kum kajaka balashna hari hakaba kalarung syapo dak elevator bat syam ya kalenti bayar babun kirabit bat shibun ki kamera baro arliang jong kata kalenti kala syamru ya karet hakawe ka kamera ka balong kum ka kamera kelas hakaba kini kisernyo bala penyes no drang ladro hakabut bat kala kali hangu ukhun jongka hado bakaret kala korbar ba makiru kidehi kibriu bat kala peni shalendet ka jinglong jingman jongki nangnu kimi karet kala ya tho baki tetret bala tip kum kiserniu kidei artificial ne kibriu ba shuthau de ki bor ha ka jing penya jongka sarkar da ka jing thumu ban panthut ye kita kiba shisha bat kane ka project ada theuru ban shna bun kiba kum kini ha ka dur jong kibriu bat buru kajingya dei ha kamen sim chongki knang bakini ki ba shu thau kin yo sanshar bat le don bor kum ki marat ya boro ki priu ha Amerika Henry kane ka project ka pulom no bat ya kini bala thau la shu set kut hangta da ki pateng ha kaba kile kum kita ki bro chisha bat yemru da ka ba pam do rabiet ha kata kamit kajinge kala penwan lang ya kini boro arngut ya ka edi bat ya ka red hakaba kita kiwe kibashusna kisyam bakaret kalong kamper kumta ki pelong yaka kum kanong yalam hakaba kila thmu de kisnem kida kwaru ban penhiar keput ikibriu kiba hakadur jongki hi batru kida kwa ban pensisha yaka jingdon jongki na kata ki yaksno tilang kawe te nadu baka edi kaya kendo yakaret haki por khna ki kimi jongka kila pha eka banle shahi kai shat ne dance class ha kaba karet kapan but wat ha kata ka dur shat ru bat ha ka edi ka jingshat ka de ka we ka ba pensuk ne yarap yaka bat manta kini ar kilas dang banyele ha ka dur jong ka jingshat ha kaba karet kalayo kanria man bak edi kayele ne thumbore ka anta karet kala phet na kata kalanti bodon apo ha kaba ka edi kabut nadin ringkat una rakati bat ka jingele jungki klanang jor hado bak edi kaladong ye karet da una bat kalaya bangtar bat haswa bakan klat kapasiaw ye kasur ha kaba ka edi kayo snyo menba ka kendo ningkong ya karet hadin nangta kasyami ujeson bat baro ar kilami syabar
bat Shem baka Zora bat uge Wilson kila don hapo ka ambulans kumta maki kila pet da kata ka ambulans bat katba ka Eddie kadang nya ka ambulans kliak ka kan mau kamit baka kan do ning kong karet ha phone house ba ha ka to kamit karet kala Shem ka Eddie syaka kamera ban khum ka hangta kala kalaru de ki jain jongka hado ba ki kimi jongka kim itho shu ba kila yalam ka shing klem da tip bakam day satya ka Eddie bat kani kapan pau babalay barok itu kisrniu kijit ya ka kum kanong yalam ha kaba ka surjong ka kam dashay shu namar kata ka serniu kaladung ya karandang ha ka por bikindo ofon house ha ka tu ka por kani kaba long ha ka durjong ka Eddie kam nang bankren henrei suki kanang hadin ba kaladon ringkak batki hado ba kala pelong ru ban klet ba makaru kadai kawai na kita kisrniu bat ya kane ka film lapan kut da ka papen i kita kisrniu bayas no lang para maki hublay shibun subscribe nagamanta kiway pat ki video